The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun rewlak. Just wow. Kador bar Shillong Mawryngkneng hagish potrik unailar aja arpun rio kalapin long ye jingelang ban Jied iginong kit kam bathamai nak banta ka samoi tre kam jong usnem aja arpun rio arpu khandai hamadan Mawryngkneng uba Peter J Lawai ula Shah Jied Biang kum Sordar ka Shillong Mawryngkneng bat kabla long ru ka Sien ka basan ka bola bat ya ka te ka kirdan kiwei pat kinong kit kam kikin thop yo ba Shining Star Kharbi khiyo kum General Secretary uba Wellborn Japang Assistant General Secretary uba Ban Krau Bok Milbo Finance Secretary in Lord kiwei pat Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya